Kawei ka longïing ha ka shnong Paham Ri-Oh, Ri Bhoi District ka la ingkhong lut na ka jingklan bad purstet jong ki thylliej dieng kiba shyrkhei. Katei ka jingjia ka la jia ha ka step jong ka 5 tarik Jylliew 2024 ha ka por 3 baje mynstep phyrngap, kaba ïa katei ka ïing kaba dei kaba long trai da ka kong Isila Ksiar. Katkum katei ka jingjia la ïathuh ba kam shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih ïa ka jingim briew katba la duh noh pat ïa ki jingdon jingem baroh ha katei ka ïing. La ïathuh ruh ba ha ka por ba katei ka jingjia u khun jong ka kong Isila Ksiar uba don ka jingduna ha ki bynta ki bor pyrkhat u dang ïohthiah lyngngai hapoh ka kamra thiah, hynrei na ka jingïohi jong ki para ba sah marjan ïa ka jingklan jong ka ding ki la leit ban mareh sha katei ka ïing bad ki la kyrsiew ïa utu u khun uba dang ïohthiah lyngngai uba khlem la ïoh sngew ne tip ei ei halor katei ka jingpluh ding, ba ki la kyrsiew bad rah noh ïa u shabar jong ka ïing, kaba lyngba da ka jingkloi jong ki para ba sah marjan utei u khun jong ka kong Isila Ksiar u la lait na kano kano ka jingjia ba sngewsih ïa ka jingim jong u. Katkum ka jingïathuh ka kong Isila Ksiar ba ym lah ban tip ïa ka daw jong katei ka jingpluh ding ha ka ïing jong ka, namar ma ka ruh kam don ha ïing namar ka sah trei ha ïing ki briew ha ka shnong Umling, Ri Bhoi District. Kane ka ïing kaba dang shu dep shna. Te ka ing ka por 3:20 minit. 3:20 minit kata ka jinging jong kane ka ïing. Te ka ïing ruh kaba dang dep shna. Te nangta ka jingmih jong kane ka ding naei naei ruh ngam lah ban tip. Te na kata ka daw nga sngew lyngngoh ma nga kum ka trai ïing. Don tang uwei u khun uba don jingduna. Te nangta u thiah la ka jong ka kamra. Te ka ding ka mih na ïing shatja. U thiah marwei, te nga pat nga leit sha ba bylla sha ïing ki briew. Te nga sah miet ha ïing kita ki briew kiba nga bylla. Ka jingduh kaba jur bha, kaba bun bha ka jingduh. Ngam lah shuh ban ñiew ïa ka jingduh jong nga. Kaba ngam lah shuh ban tip. Naduh ka jaiñ, naduh ka soptin, naduh ka jaiñbah, naduh ka jingthiah, naduh ki jingdonkam baroh ka la ing lut bad kot bad sla baroh. Kaba nga donkam. Ki jingdonkam jong nga kaba bun bha ka la ing lut, ngam tip shuh. Hooid, ki la ïawan kitu ki rangbah. Ki la ïawan ki rangbah, ki la wan peit ïa kane jingjia ne hapoh ka shnong, hapoh ka ïing jong nga. jingkwah jong nga te lada long, lada lah te ka mut ba ngan ïoh biang ban shna ïa kane ka ïing ba ngan shong. Pat ïa ka shnong ka thaw ruh ba kan isynei ïa nga ba kan ïarap lem ban pynlong ban pynshna biang ïa kane ka ïing jong nga.